Halo, cek cek. Halo, halo. Perlok. Hakani ka por ko menta phi yu ni nei. Yu ni khulom. To kan pani khamajan. Tu ma. Te yu ni di mat pis jonga. Phi cha yu nga sa pandai jang ni. Te menta nga yu style phi we yu ba bale tu balik interview ya kawi ka channel kan ka new channel te ule adu ding uthit kum kini hi ki don kum kini hi pandai hu ding ka ding ru dei da ka tu ka kalong kum ka tu ka siang tu ka siang bangi chat don kam ba set do kha e kum tu pandai ja ka tu te ngai ngong ka biang mo ka kom le jong te dalam interview mah kum ki new channel Sumpuk malah ada yang mangal ni channel liter interview keli ni uni ka sound jong ni kalong ka biang ba ngatrai lang pios ngau te lit keli film kumno fi sha sano film kumno kontre yu ne te uni biang ba fi khulom ngale ngapandai tang baru khulom perlap tang baru khulom te keli biang ba uni maha pre udon uni clip dang aweng no uni laga jong te udon maknet uni tang su pandai tok ula simbet te ukhulam ukam yu kan dei ba te phi yo du dieng du pandai ho dieng biang ba tinga persang mo nga perkat bo long bes ba ngala pani phi la da phi kwa dan kam mo ki dan kam te long ki kwa ban yu gila ban thiet kam tam phi ki ba ya le video ki ba ya le ki blogs ke dan kampi la bantit te perlok agan ni ka video ka jingmut ka jonga kan kadan ka we ka jingmut ka banga kwa ban ya ban advice lang ya phi mo kumki ba phi chat million ban page ya ki video ya ki YouTube channel ya ki no kanu ka banta ka bang cha yo i nomor menta kan ni ka juk jong ka social media ka juk jong ka jing yo i ling ba ka social media ki video kam tu ka jing kerpat nagalyang ka jonga kalong ba kham tam mo amde ya baro tang ni kitu ki brio ki ba ju comments da ki kitin sang mo da dei manu ru ya kitu amde ya ki wei ya kitu ki ba comment be da ka kantin ko ba amde ya kitu ki ba comment sekitin klam akor tentang ki pelaj load kitim kumbaong mo na barmenta hangli hapo social media kala viral ba kata ka jing don ki brio ki bla ngomong ru mo kita pelaj ki video jong ki la sa tim si ai kum tu ki la sa tip ngata ngampat dayo ire ben ong hadu bakin da tim si kum ta tang ba ngasu ong mala da ni ai ka comments yano ngen kren mo kren bet da kaktin ka badan jingmut la da fitim ru pelaj na ka tim si nai non kam ki tim si kini ki tin snew ai mai pron kam kren bet phila ban komen na ka kom kren bet hado bakin sung thu ki kintian pat om de da bang tim si nama ka tim si kam ju wan ra ka jing bah te kalong ka kom nga ko ban advice lang ya phi jing sisa nga ngam pat ju kham yo ira kom kita ki ba penya keren mo ki don ki no ki nuru ki ba pe ja ka channel ka janga ki don ki balong negative comments kum tu tambah kim tim si ya ki ro ngasong tenat ngalai be ja comment jong ki hoi kum haki video mo nomor ha ka jing sem jinglong ka jing snuthu jong ngi kum gibreu ngim la ban ala ka jong ka background mo teng chubu ngan ai duk sai ka jing esha manta don ki bayasa parti BJP ki don ki bayasa parti UDP te don ki bayasa NPP don ki bayasa BPP tom kum kita ki la ka jong mo la ka jong ka jing snuthu jong ki te teng ngi ya comments no da kita ki kintin ba nya pan pau bang ya dei ban kesan ka jongi kan job ka jongi kam ta ki wei pat long ya kitu gi ba keren ru nya tim da kasi ka sang kata kalong ka be ka bam sngo tenat ma ngi kum kasi long ngi kum ki kasi ngi dei ban ri ya ka buram ka akor kum ka jing long kasi ngi dei ban that samadan ban temi kita tin si ma ya gitu kum ngom mo ka dei gitu gi brio ki lada ki dan kum kata lada dan sung bhamap yang amang na bangate ngam da kham yo i hire ban ong ban yami kata ka jing tim si ka ba hadu kata telong lese ngam juk kham pule pi comments
am ju puli ngam ton por puli komen senar tang bangan pen ngan le video ngaset perkat bon ba bangan yo ban le ki kenda video ki balong motivation ya ki ya pi yang ngilang mah kum ki kon kasi am yo por dengan lit puli komen sang ada yo mobile kum tu tang dadan bakol itu orang ngah upload di video jong lajong ngam julap ngam ton por ban page tang sudah upload kum tu ngah abu tang lalit seki kam ki kum tu ngah sampai dala yu tip teng dala wan kum tu dengan adon hajing tia kum tu ngah sampai jadi komen sai teng persang hiban ki babun hi na liang jong pi comments fi dan kidai ki breu ki badan akor dan buram haka channel ko jong kan bang asyam ki yak jong ki wei teng ngamlap reban long ban puli kan ban le page te to ma kum tu teng ban malit puli komen le yu mju lapor na marba ngim dadan fi kapor ko bakoloid te kata kadai ko wei ka point ka banga kwa ban ong ngimlong gibreu gi basung thu kumpang gilong kumne hi ngilong nri ke buram ka kor kum gibreu kum ki taki khon khasi jaintia gi bangi dan ne ke buram ka kor ngin buru ngin bu ya kata khmat ai kan ni ka jing mo kapor ka yat ka don kapor election ka don ka jing shit gibreu ka don ka jing sha ma wala long kum tu ginong ya thong masi dapnya tur masi dan ubaya sya uta dan ada kajing ya la kajing ka kasulong tang si clip mat kani ka ikai bro kini ki ikai bro kinang tang si clip mat ndaladap kani la long jai te wat kitu ki ba ngaku ban ong si kentin ro ya kitu gi beriu ki ba mau ki basat mi aki social media ro ladap himi na penta kanu keren ba ya ka ai kajing keren ka ba pp sudah nong rim om dai da ban ya kan tho ya no ban ya banyak kedau keti ya kano namar marwai simet la pikiran sakumno kumno omla reban penkela ndai lada upat ba hi umla banyak support ya kata namar ban penkela ya kano dan kami upat ba hi urai kecing rai upat ba hi kadai kata hi marwai pimla ban thau perthei da lelei tinggal kerpat kanya ki negi basat mi ki jingkren mo ki social media kum ki nong kren mo ngasat kum kitu ku bang lajer kerteng ru ma nganjer biang bantawat om song lada ide iba stromwell ru lada dei itu ngam datip kerteng bah itu iba oscar ru itu iba ye ngong ba phimdei ban sim ya ka namar ladangi kren ngidei ban sungthu hakum kani kapor ngidei ban kren da ka sungthu namar ladangi kren songsit namar kipat ba kibakwa ya kata ka jingkela kibadon kata ka jing terang mereka hakum kini ki pon magi brium tan magi lebih i lamat mah kata pimla aban kang te ki kejing kluj jong ki pat ba ki kum keren kumno te ngayo i ga video jong i ba astromel mene jing sala abang apet tengah la snow sen ai kala nomor ba i ong bag labun kita ki ba kan tho te kalong kum ta hi perlok ada pimi po social media pimi da kejing sungthu pimi da kejing kumno ba pen keren om dei ban yasha than satta ban ong ba pin kan kata ipat ba ya ka juk ka bamenta phi hap song thu ipat ba gadu pat ba ukersan ya phi phila ban kren phi mi apo social media ban sukersan do yap ya kono ga ba kipat ba apat kimon kanu kala ban long kanu ma de kipat ba kin kan tho ya phi kin kan tho kin kren ki tien ki bikin comments ki kin tien ki ba hakiba yuma kin kren ki tien ki ba phi pim song tanat ban sngap dada phi page comments te ngang advice ya pi mo ya gino te nai page comments ai bakin keren gan ai bakin comments maki lada pi nang keren pi nang lit page comment temut pi kwa bot iman tip kecing keren jonga kalong kumno ka kayat kadai ne kala kasi kata hi ya kecing keren hi ki bajaj kidai ki pat ba te om dei ban keren ya jing keren ka ba long teng mo ki pat ba hi ki so thu ma tan ki pat ba hi tinggi dei ban keren kata korkom mau ngidei ban long ki start kan ban keren apa social media kenang bangila ban like na kita ki jingsa kan tho na kita ki jingsa comment sklam akor tu dada ngi keren bakla te komod ba te mla te ban nyau daki bana yu ngang ong ya pi kan ba pi cha jam page ki comment pila ada keren pi page ki comment ta kam long ra da pi don ka jingmot keren ba ja ka tang ban nai lit page nai lit
page comment da pin king clear sha pin king clear sha pin nong ya thia pin nang bam pin nang di pin sa klumar pin le pin tre pin kataro pin sa klebia sha te ka bhav nai page comments te sakawai ru ka balai ka pon ka balai ka long ba teng mau ki don ki abang yo i teng mau ki ni ki kenja ki long kemi ki jong iru ki stang ban yami katu kat ni mang yo i ki channel jong ki ngangam kwa ban pau kat teng namar tola da ki yo i ka ni ka channel ka jonga kin sunguthu na banta jong ki ru ngakwa ban advice ba lada pi pen mi ya kono video dale don akor dan buram teng phila susat masti ka briu ka kom ide shu bun ba phila de ka kardan ban long kum kita kimi kita ki kiau pidang sehat masti kum ki kelung kamlong fi namar ki kajuk mentak la de kajuk syai ka ba pihabri ka buram la jong dei ban that pidon ka YouTube channel pin that no ka long renjeng jong la jong pin riam ma kata to dei ban riam ka badan akor ka keren ru ya ka ka ba pi snguthu dei ba pin chu mi apo social media ban chu keren kumar ki keren ya ka jing sisa keren ya ka badai nga yo i ya ka we ka jing keren jong itu i kong versi na mo nganjar keteng i namar nga itu bai i versi ni ne versi na kum tu i besit keren ya ka tu ka dam ya ka dam side ba yuma itu i kong nga yoro ya i namar nga chat yo i nga side pe video jong i ngam ju comment sa nga i ba i keren ya ka jing sisa teng rawat ya taru ngawat ling ba ka yu ngawat jing tip te ngawat jing tip ka don sia kum kata tema i keren ya ka jing sisa te nga habang page jaga video ni ipat long bon baki ba comments kum tangam ko ban isu long kumbang ong mga tangam ju yo i kita ki comment ke keren kumno ki yu kumno tinga nga sngo ban ong ba itu ikong ngala itu ya i na do kapod mga dang dan prasnem isa apo laimer te itu ya i ide ibriu iba don ka jingyarap mo ki bobon amdai banga yaro imo long ka jing syam jonga de yo piong banga nga ya support em kata ka de ka personal ka jing syam ko jonga bangala syam nadu dangrit ngila imlang bat ki bahiyeng jong kiru ngele kai lang nge i namar ngaru nga late school po laimer nadu dangrit te ma iru itip bhai ki mi i jong ni itu bhai ya ki me jong iru itu bhai pa jong iru itu bhai ya kata ngamdai banga long support yano long pansai namar nga page ka jing keren jong i kalong ka ba ikren ya ka badai tele si mo kala bandon kanu mo ka jing long briu teng ban mi apo social media kan ngidei bandon da ka we pat ka rukom ban keren saki yute teng da keren klung no nga kwa ban adbai ye ini ru i kong ma ba phim dei ban sange nakatu ka ba pi ong mga chi i ko ka video pi ong sange no nga kwa pen continue but ra ka taka point ka jong pi ba pin ba POE kadai ka jing yo i jong i nomor ma i sat ngaru nga tip ba nga ka jing ya len ti jong i nga tip ba ya ki kam ki ba itrei te ngam ong ba kin sange no ngam kwa re ya bet to le se mo ki ba ki don ki ba comments takadang sa ong ba dei ban ya comments hakata kom ma nomor wat suai ka jing sisa sa comments nga setting bahan comments klumar ya ki ano ki jing keren mo nga setting bahan male se ka jing comments nga ka bakla tinga wat sua yo badang do tedong ru sa kan kumtu ngam pat comment cisin ru ya kino ki channel fitim ngam ju comments kum kini kan ki balong ki bakren kumtu namar nga hap page suai ka background ka ngap wat ki snam mentala kan no la dan mga bang yo i untuk ngam kam comments marba ngap sngutu ya ka jing kanong rim jong u dan kan no rukom te ini i kongru ngam comments marba jing kisya nga suka ban keren kom ni ke jing syam ko jonga ilong hata rukom ngim dei ban ong bangen pendu no ya ka ke jing kwa ka jong ingin pendau no mo ho ke jing long political mo teng kata ka mga saong gaway ba larangi bakla dan ngiyeng nga kanong rim day ngim day ban involved bat kino ki political teng larangi kren ya kajing sisa ngira ki issue gi ba don kam teng ngi penpau no ba ngala umadu preston sipang piong
ya sasipang piong ngala uba ardan pi la benong ba ni ka BPP te kala le ba sasipang piong ngai dan jengkermen ha u pra ka BPP te kum kita kinong rem ki ba pin kle ya ka politik hakata ka isu ko jong pi kumot hangta kala fail tapi keren ya kono keren ba jara ba kono ke isu hakta korkom ka ba piang ba akan rem simet ladi amdai ba pin penrung ya ka politik tang su penrung parti tang su penrung gini ki PP kan UV bat UN ya menta kemud kala fail kinong ya pi takadaw kasami kini kijing comments kiba live hojai kisah komen kibriu nomor ba pi penrung parti pi penrung pi keren pi penan kami madu perston pi penan kami ba arden pi penan kami ka PPP pi penan kami kata ka NPP pi penan kami ka no ka political party hangta kipat ba ki yo ya ka poin ka ba imat ini ikong idon nomor kani ka pertengi haplong ki bahusir ba haplong ki bahusir nomor ba kenang pengen like naga jing sya keno te kin support epi tapi yang kono rem kin support ada pim yang akan rim ka ba pidon kamu tang cuba kla ki pajba ki start ki pajba kin yo tang si benta ban yu kin sa kliap lama epi kamu pindah pulih ki komen pin saya pulih ki komen nang tak bisa kliap be tak ada kata hi ka main point te perlok an penkut no ikane menta ngan sabateng biang lada dan kam jing pensai ngakwa naka liang jong pi ba lada pi don kam mo nga jing siang ngam da kwa ngam ju kam puli komen semua tang ngapuli komen kat no beje tiap siapa kan tia kum tu mo dala dadai tangi ki jong la jong i jong ki we ngam ju lap puli ra te ngasai puli ngasai like ngak percang hiban like ya ki baro ki komen ngai kublai ya pi mo ki comments ki ba pi I comments yang te la danga rung akren bakala pa ba ong mo ngam saliare long ngam don kanu ka jing snow kan te la da pi kersan yang aru kersan ay ki jingtan jonga la da kadon kanu ka jing bakala nagaliang jong aru pi bataya nga ai ka komen ngan sa persang pan puli mo kat bangala kum tu kendiat ngan sa keren pat ya ka ba pi dan kam bun ki perlok ki bala komen sanga ki bla ong ba keren nam kata gibun ba ki isu ki ba ngaru ngahap ban perkhat te ngala note ya ki reply hoi to la rang yo ekapor ngini pen bahamo na banta jong phi ki pajba hoi la se la dang don sa jangai ru te nganyale ban long kom tahi to ngin se kandu pat haka wei pat kapor la ban long la shai ne ha kono kapor to khule shi bon ya pi